Ki paralok kiba ïeit ki jong nga, pdiang sngewbha ïa phi hapoh jong kane ka channel jingïeit lyngba jong kane ka video kaba thymmai. Ngam lah ban ong video ba thymmai namar ka dei ka stream kaba nyngkong. Kaba nyngkong eh nga pdiang sngewbha ïa phi baroh khoit shapoh jong kane ka channel jingïeit lyngba jong kane ka streaming jong ngi ha kane ka step jong kane ka sngi. Hooid, balei nga ong step jong kane ka sngi, namar mynba nga dang upload ïa kane ka video, katba nga upload ïa kane ka video ka dei ka por step. Ngam tip ha kano ka por ba phi peit ïa kane ka jinghikai jong nga, hynrei nga ai khublei ïa phi baroh khoit uwei pa uwei kiba wan ban peit ïa kane ka live session jong ngi ha kane ka por jong kane ka step jong kane ka sngi. Te kaei kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ha ki katto katne sngi nga bun kam bha, ngam lah shuh ban record ïa ki video, ban edit ïa ki video bad ban upload hapoh jong ka YouTube. Namar kata nga wan khnang kumne sha phi lyngba jong ka live kumne ban ai phi ïa ka jinghikai. Khyndiat eh kane ka live jong nga kam long kaba jrong namar mynta la 10 duna. Tang katto katne por nga hap ban leit trei noh. Te nga kwah ban ai phi ïa ka jinghikai ha ka jingïadei bad ka jingthmu jong ka jingim ka jong ngi. Te ngan kylli shuwa ïa phi ïa kawei ka jingkylli khlem pynslem noh, lane khlem pynlehnoh ei ïa ka por jong phi, ngin wan beit direct shapoh jong ka jinghikai jong ngi ha kane ka sngi. Te phi ïohi hangne ïa ka dur jong nga hangne ha side, hangne pat phi ïohi ïa ka screen. Ngam lah shuh ban buh ïa ki dur ki dar. Hynrei ngan shu upload na, ngan shu buh na ki, kaei nga ong, ngan buh na ka jingthoh hangne. Ngam lah shuh ban buh da ki dur namar kan bam por. Te ym lei lei kata. To ngin poi sha ka bynta jong ka jinghikai jong ngi ha kane ka step jong kane ka sngi. Te ngam tip ha kaei ka por ba phi peit ïa kane ka jinghikai jong nga, hynrei nga ngeit skhem ba kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong phi. Ngan kylli phi ïa kawei ka jingkylli. Hato kaei ka jingthmu jong ka jingim ka jong phi? Kaei ka jingthmu jong ka jingim jong phi? Nga shu thoh da u mouse namar ngam pat don jingthmu. Kaei ka jingthmu jong ka jingim ka jong phi? Phim donkam ban jubab ïa nga, hynrei phi hap ban jubab da lade hi. Kaei ka jingthmu jong ka jingim jong phi? Kaei kaba ngin ai sha ka pyrthei kum ki Khristan? Bad kata ka long ka bynta jong ka jingkren jong nga ha kane ka sngi. Lada ngi phai na ka kitab Genesis, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 21. Ngan shu ai phi khyndiat tok ïa kane ka lynnong ka dkhot. Ngan ai phi khyndiat ïa kane ka lynnong dkhot khnang ba ngin long kiba shai ha ka jingïadei bad kane ka bynta. Kane ka, ïoh ngan shu shim hangne kine ki dkhot ne. Ka kitab Genesis, ka lynnong, okay. Ka long kumto. Okay. To nga skhem phi la ïohi ne. To nang buh sha kynriah sharud kane mo. Kine ki jingthmu ngan delete noh kine. Donkam kine. Okay. Mynta ngin peit, ngin phai shuwa na ka kitab Genesis ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 27. Ka ktien jong U Blei kaba ong kumne: Kumta U Blei u la thaw ïa u briew ha ka dur jong u hi. Ha ka dur U Blei keiñ u la thaw ïa u, shynrang bad kynthei u la thaw ïa ki. Kaei kaba nga mut ban ïathuh ïa phi lyngba jong kane ka jingkren jong nga ha kane ka por, kaba mut ba phi baroh, nga, ma phi, ngi baroh ngi long kiba kyrpang ha la ka jong ka jinglong jong ngi, kaba U Blei u la ai ha phi ïa kata ka sap kaba kyrpang ïa phi hi, ym na kiwei pat. Kaei kaei ka sap kaba kyrpang kaba U Blei u ai ïa phi, ym ïa kiwei. Lada ngi phai na ka pharshi jong ki talent, ha ka kitab, ka Gospel jong u Matthias, ka lynnong kaba 25 ka dkhot kaba 14 haduh kaba 30, kaba kren shaphang jong ki pharshi jong ki talent. Ngam kwah shuh ban pynkynmaw ïa phi namar bun na pdeng jong ngi kiba la tip lypa ïa kine ki pharshi jong ki talent. Ha kaba kumno u kynrad ha ka por ba ha shuwa ba un leit jingleit sha kawei pat ka ri. Ngan shu batai lyngkot. U khot ïa kita ki shakri jong u, ïa ki synran jong u. Bad u ai ha uba nyngkong u ai san tylli, ha uba ar u ai ar tylli, bad ha uta uba lai u ai tang kawei. U Blei um shym la khot ïa ngi ba ngin leh ïa kaei kaei kaba ngi ngim lah ban leh. U Blei u ai ha ngi ïa la ka jong ka jong ka sap kaba kyrpang. Kata ka sap ka lah ban dei ba ngi don 10 tylli, san tylli, lane kawei. Hynrei to pyndonkam hok ïa kata kaei kaei ka sap, ka talent kaba U Blei u la ai ïa phi. Mynta ngin phai biang na ka ktien jong U Blei, phin lap na ka shithi kaba nyngkong sha u Petros, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 10, ka ktien jong U Blei kaba ong kumne. To nga skhem phi ïohi hi, nga mar nga check mo, ka stream ka long ne kam long, ka long hi. Ka shithi kaba nyngkong sha u Petros, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 10, ka ong kumne, uwei pa uwei baroh katkumba u la pdiang ïa ka jinghikai, kumta keiñ un sam ïa ka, sha un sam ïa kata paralok hi, kum u sordar babha ka jingai ei ba bun jait U Blei. Ma phi ma nga, U Blei u la ai ha ngi ïa la ka jong ka jong ka jingai sngewbha, a gift, lane ka jingsngewtynnat ka jong ngi, a passion, ka jinglong jong ngi, ka character ka jong ngi, bad ka jingkynduh jong ngi, ki experience ki jong ngi. U Blei u pyndonkam ïa kine baroh ban pynwandur ïa ka kam lane ïa ka mission kaba u la khot ïa ngi ba ngin leh. Ngi baroh kiba don ha sla jong kane ka pyrthei, ma phi ma nga, ngi don la ka jong ka jong ka mission. Balei U Blei u phah ïa ngi ha sla jong kane ka pyrthei? Ko ki khun samla, bun na pdeng jong ngi ha ngi im ha kane ka sngi mynta, ngim sngewthuh shuh kaei kata ka mission ka jong ngi. Hynrei ngan ïathuh ïa phi ba U Blei u don la ka jong ka jong ka plan na ka bynta jong ka jingim phi. U Blei u la ai phi ïa kata ka sap kaba kyrpang. Hynrei ka dei ka kamram jong ngi pat ban ithuh kaei kata ka sap kaba kyrpang kaba U Blei u la ai ha ka jingim jong ngi. Ka jingai sngewbha u briew ka pynkyllot jaka ïa u. Ngan phai biang na ka Proverb ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 16. Ka ktien jong U Blei kaba ong kumne, ngan ad biang ne. Ka Proverb ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 16, ka ong kumne, ka jingai sngewbha u briew ka pynkyllot jaka ïa u, bad ka wanlam ïa u ha khmat ki briew bakhraw. Ka jingai sngewbha u briew ka pynkyllot jaka ïa u. Ka mut aïu kane? Ka mut ba kaei kata ka kam kaba phi lah ban leh da kaba suk bha. Ïa kino kino ki kam kiba phi lah ban leh da kaba suk without much effort. Wat phet jngai na kata ka kam. Ngan kylli na phi mynta ka sngi, kaei kata ka sap kaba kyrpang kaba phi don, kaba phi lah ban leh khlem kano kano ka jingwit? Baroh na ngi ngi don ïa kata ka jingai sngewbha. Khmih thuh, kaei kata ka kam kaba phi lah ban leh janai? Ka lah ban dei ka jingpule kot ba phi lah ban pule bha khlem kano kano ka jingpynwit. Ka lah ban dei ka jingtrei ministry, ka lah ban dei ka jinglehkai football, lane kano kano ka jingai sngewbha kaba phi don ha phi, kaba phi lah ban leh khlem kano kano ka jingwit. Ngim lah ban len ba u briew u lah ban leh baroh ki kam ha pyrthei. U briew lada phi phah ïa u ba un shna ïing, hooid, u tip ban trei kam mistri, hynrei um long uba janai. U briew u mistri lada phi phah ïa u ba un pule kot, ban thoh kot, hooid, u tip. Hynrei na pdeng jong kita ki kam kiba ngi leh, ka don kawei ka kam kaba kyrpang eh kaba phi lah ban leh khlem kano kano ka jingwit. Kaei kaba ngi lah ban leh, kata keiñ ka long ka sap kaba kyrpang kaba ngi don. Ka ktien ka ong, ngi long kumta kumba ngi leh. We are what we does. Namar ha kaba kut ka sngi, kam na lei kaei ka shuki kaba phi shong, hynrei kaei ka kam kaba phi trei, kata ka long kaba kham kongsan. Ngan ong biang sa shisien, ha kaba kut jong ka sngi, kam na lei kaei ka shuki kaba phi shong, hynrei kaei ka kam kaba phi trei, Na ka bynta jong ki briew, kata ki briew kin shim. Kam lei lei, phi lah ban dei ki samla, lane phi lah ban dei ki tymmen, phi lah ban dei ki briew kiba jop, lane phi lah ban long ki briew kiba rem. Ka lah ban dei ba phi dang shu sdang ha ka kam jong phi, lane phi lah trei slem. Kam lei lei, hynrei ha kaba kut, kaei kaba phi trei, kata kein ka long kaba kongsan. Kaei ka value kaba phi add sha ka imlang sahlang, kata ka long kaba donkam. Kaei kaba phi leh sha ka pyrthei kaba pynlong ïa ka pyrthei ba ka lah ban pynurlong. Nga shu peit khyndiat tok ïa ka stream te ka long, oi, ka long ma, ka ïaid bha ka stream. To mynta ngin phai biang na ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 6 bad kaba 7. Ka ktien jong U Blei ngan shu ïoh kine mo khyndiat, ngan shu buh kine ha. Shu tok tu kitu kiba ngi la dep ban pule, ngi la dep ban batai, ngan buh kitu hajrong. Ngan ïakren biang mynta shaphang jong kane mynta. To, ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 6. Ka ktien jong U Blei kaba ong kumne. Te ba ngi don ïa kata ka jingai, te ba ngi don ki jingai kiba ïapher katba kum ka jingai ïa kaba la sam ha ngi. La ka long ka jingïathuhlypa, to ïathuhlypa katba ka shong ka jingthew jong ka jingngeit. La ka long ka jingshakri, to minot ha ka jingshakri. La ka long ka jinghikai, to un hikai, to un minot ha kata ka jinghikai. Lane uta uba sneng, to un minot ha kata ka jingsneng. Lane uta uba ïasam, to un leh kumta da ka jingkylluid. Lane uta uba synshar, un leh da ka jingleh minot. Uta uba leh isynei, to un leh kumta da ka jingkmen. Kane ka long ka kyntien kaba nga sngewtynnat eh ha ka jingim jong nga. Ngan ai phi da ka nuksa. Shuwa mynta ka long kawei ka jingïaseng kaba heh bha. Bad ha ka por ba ki pynlong ïa ka jingïaseng, ki don ki nongkren, ki don ki nongpynkhreh kiba bun jait ha la ki jong ki jong ki bynta jong ki. Ki don u nongïalap, ki don ki nongbuh shuki. Uta u nongïalap u don la ka jong ka jong ka bynta ban ïalap sha ki paidbah. Hynrei mynta lada uta u nongïalap u ïalap, hynrei hangtei ha jaka ba shong pat ym don shuki ba shong. Ki paidbah kim don jaka ba kin shong. Ïano kein uta u nongïalap un ïalap? Dei namar kata ngan ong phi ba lada phi long ki briew kiba shakri, lada phi buh ïa ka bench lane ïa ka shuki na ka bynta jong ki paidbah ba kin sngap, khnang ba kata ka jingïalap jong uta u nongïalap kan urlong, ka pyni ba phi ruh phi leh ïa ka bynta jong phi na ka bynta ban pynurlong ïa kata ka khubor kaba U Blei u donkam ban kren lyngba jong kata ka jingïaseng. U nongïalap u don la ka jong ka bynta, ki nongtrei ki don la ka jong ka bynta. Phi i hangne, ka tynrai jong ka jingai ka dei U Blei. Ym ma ngi kiba rai lane kiban jied ka jingai jong U Blei na ka bynta jong ngi. Ka long ka rukom trei kaba phylla bha, kaba U Blei u la buh lane la sop bha na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. To pdiang ïa kane ka jingai bad to pyndonkam ïa ka na ka bynta ka jingbha jong kiwei. Ka nong, wat khuslai, U Blei un sa ai ïa phi. Mynta ka jingkylli ka long, kumno ka ngin ithuh ïa kata ka sap lane ïa kata ka talent kaba kyrpang kaba U Blei u ai ha ka jingim ka jong ngi? Kaba nyngkong, kaei kaba phi sngewtynnat lane kaei kata ka passion ka jong phi, bad ha kaba phi leh, bad haba phi leh ïa kata ka kam phi sngew kmen ha ka mynsiem jong phi. Bad haba phi leh ïa kata ka kam, phi leh ïa ka khlem kano kano ka jingpynwit lane ïa phi lane ïa kita ki bahaïing hasem jong phi ruh kumjuh. Nangta ka bynta kaba ar, kumno phi lah ban ithuh ïa ka sap kaba kyrpang jong phi? Kaei kaei kaba phi pyrshang ban trei lane kano kano ka kam kaba phi trei ka long kaba jop lane ka long fruitful. Lada phi leh ïa kata ka kam ka pynurlong, ym tang ïa phi ba kiwei ruh ba kin pynurlong lyngba jong kata ka kam jong phi, ka mut ba kata ka long ka sap kaba kyrpang jong phi. Lada phi trei kam nonghikai, bad ha ka por ba phi hikai ïa ki khynnah, ki khynnah ki ïoh kem bha ïa ka jinghikai jong phi, ka pyni ba kata kein ka long ka sap kaba kyrpang kaba U Blei u ai ïa phi. Mynta lada phim dei u nonghikai, phi shu hikai jubor josti, ki khynnah kin ym ïoh kem ïa kata ka jinghikai jong phi. Ki khynnah kim lah ban sngewthuh ïa kata ka jinghikai jong phi. Ka pyni ba kato kam dei ka sap kaba kyrpang jong phi. Kaei kata kaba phi lah ban leh khlem kano kano ka jingwit, bad haba phi trei ïa kata ka kam, kan ym pynwit ïa phi lane ïa kita kiba ha ïing ha sem jong phi. Nga ruh nga lap ïa kane ka jingai sngewbha ïa nga. Ngim dei ban leh ïa kita kiei kiei kiba ngi ngim lah ban leh. Nuksa ngan ai phi ïa ki sla dieng. Ki sla dieng kim ju leh ïa kiei kiei kiba phylla. Hynrei u sla dieng, kaei ka kamram jong u sla dieng? Haba phi peit ïa u sla jong u dieng, phi mut ba um donkam. Bun sien ngi ju pyndonkam ba, oh, ka khynnah kan jat sla, ngi ong. Tang ba ka sla ruh ka don la ka jong ka jong ka bynta, katba ka don halor jong utei u dieng. Ka ring ïa kine ki lyer kiba jakhlia ïa ka carbon dioxide. Bad haba ka ring ïa kita ki lyer, ka pynkhuid ïa ka, bad haba ka ai sha ka pyrthei pat, ka ai pat da ka oxygen. Ka tan ïa ka lyer kaba jakhlia, ka ai ïa ka lyer kaba khuid. Kata keiñ ka long ka sap kaba kyrpang jong u dieng lane jong ki sla dieng. Kim ju leh ïa kaei kaei kaba kim dei ban leh. Hynrei ki leh tang ïa kata kaei kaei kaba ki dei ban leh. Kim leh ïa kata kaei kaei kaba kim lah ban leh. Hynrei ki leh ïa kata kaei kaei kaba ki lah ban leh, bad ki long kiba jop ha kata ka kam kaba ki trei. Kata ka kam kaba la ordain lypa na ka bynta jong ngi. Ïa kata ka jinglah kaba kyrpang jong ngi la buh ïa ngi, la buh ha ngi naduh ka por kaba la pun ïa ngi hapoh ka kpoh jong ka kmie jong ngi. Lada ngin phai na ka Jingrwai Salm jong u David, ka lynnong kaba 139, ka dkhot kaba nyngkong kaba ar. Ngan pule sha nyngkong kaba ar, kaba ong kumne. Ngan buh biang ïa kane, ngan shu delete mo kine kiba la dep ban pule ne, ngan delete khnang ba kan ym wit hangne, ka long kum ka blackboard kane mo. To, ka ong kumne. Ka Salm 139, ka dkhot kaba nyngkong, ka ong kumne. A Trai, me la ïit bad me la ithuh ïa nga. Ka dkhot kaba ar ka ong kumne, me tip ïa ka shong jong nga bad ïa ka ïing jong nga. Me sngewthuh ïa ka jingmut jong nga na jngai. Nangta ka dkhot kaba 13 bad ka dkhot kaba 14 ka ong kumno. Ngan add ïa kita ruh hangne mo, dkhot kaba 13, dkhot kaba 14. Ka ong kumno. Ka dkhot kaba 13 ka ong kumne, naba me don ki khlai jong nga ha lade. Me la tap ïa nga ha ka kpoh ka kmie jong nga. Ngan ainguh ïa me naba la thaw itieng bad phylla ïa nga. Kiba phylla ki kam jong me bad ka mynsiem jong nga ka tip bha ïa kata. Ka jinglap ïa kata ka sap kaba kyrpang ka jong phi, bad ka jinglap ïa ka jingai kaba kynja mynsiem lyngba kata ka jingai kan pynurlong ïa ka jingthmu jong U Blei na ka bynta ka jingim jong phi. Sa kawei ka rukom ha kaba kumno U Blei u pyndonkam ïa ka jingim jong ngi, ka long ka jingkynduh jong ngi ha ka jingim jong ngi man la ka sngi. La ka long kaba bha ne kaba sniew, kino kino ki jingkynduh ha ka jingim jong ngi, ki experience ki jong ngi, ki lah ban dei ki jingeh, ki lah ban dei ki jingkmen. U Blei u don ei ei lyngba jong kato ka jingkynduh jong ngi. Every problem has a purpose. Ym don kano kano ka jingeh kaba ngi kynduh ha ka jingim jong ngi, kaba wan ha ka jingim jong ngi tang kumto. Hynrei U Blei haba u ai ka, u ai ryngkat bad ka daw. Teng teng haba ha ka jingim jong ngi, haba ngi ïaid bha ka ïaid miat, ka jingshakri jong ngi ïa U Blei ka ïaid bha, ïaid bha ïaid miat. Bun sien ka long kumta. Hynrei haba kita ki jingeh ki wan ha ka jingim jong ngi, hangta kein kata ka jingthmu lane ka jingmut jong ka jingim jong ngi ka thut. Bad teng teng ngi kylli jingkylli na U Blei, balei, balei me leh kumne ïa nga? Balei kane ka jingeh ka wan ha ka jingim jong nga? Hynrei ngan ong ïa phi, ngim dei ban kylli kum kita ki jingkylli. Teng teng ngi sngew phylla ïa kane ka jingleh jong U Blei ïa ka jingim jong ngi. Bad ngi kylli ïa U Blei, ah Blei, balei kumne ïa nga? Kat kine ki briew kiba don sawdong ïa ka pyrthei, balei kein ïa nga? Why me? Ngan pule phi na kajuh ka lynnong, ka dkhot kaba 2, kaba 3 bad kaba 4, kaba ong kumne. To ngan buh hajrong kane. ka dkhot ka lynnong kaba 139, ka dkhot kaba 2 kumne, ka ong kumne, me tip ïa ka shong jong nga bad ïa ka ïing jong nga. Me sngewthuh ïa ka jingmut jong nga na jngai. Me ïit bha ïa ki lynti jong nga bad ïa ka jaka thiah jong nga. Me ithuh ïa ka lynti jong nga baroh. Naba ym don ka ktien ha u thylliej jong nga, hynrei ha khmih u ko Trai me tip baroh bha. Ka jingim ka long kum ka synduk. Ka jingim jong ngi ka long kum kata ka package kaba U Blei u la buh na ka bynta jong ngi. Nga kynmaw ha ki por ba ngi leit election duty. Nga kynmaw ki wanrah ïa kawei ka synduk ha kaba ki la buh ïa ki jingbam hapoh jong kato ka synduk. Kane ka synduk ka dei shaphang jong kata ka jingbam. Hapoh jong kata ka synduk ki buh ïa ka synduk kiba rit, kiba rit bha. Bad hapoh jong kita ka synduk kiba rit ki buh ïa ka jingbam. Kane ka dohsniang, kane ka jingbam, kane kiba bam dohsyiar, kane kiba bam dohsniang, kane kiba bam ïa ki bun jait ki, la ka jong ka jong ki bynta. Te haba ngi jied ïa kita ka jingbam, ngi sei ïa kita ka package, ngi lap mar simplit, ngi lap hangto don ka pylleng, don u phan, don u puri, ne don ka ja, ha la ka jong ka jong ki package, ha la ka jong ka jong ki bynta. Kumta ruh ka jingim jong ngi, U Blei u la don lypa. Nga ong lypa, khie me, u Remingson Bamon, khie leit me sha pyrthei, kine, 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 ki ong kiei kiei kiba ka long kum ka packet kaba me lah ban leh sha ka pyrthei. Ma phi kiba peit, kiba sngap ïa kane ka jinghikai jong nga mynta ka sngi, ma phi ruh U Blei haba u phah ïa phi sha kane ka pyrthei, u ong ïa phi, khie leit sha ka pyrthei, shim kane ka sap kaba kyrpang kaba phi don, to pyndonkam bha ïa ka. Ma phi keiñ kiba sngap ïa kane ka jinghikai jong nga mynta ka sngi, phi don la ka jong ka jong ka sap kaba kyrpang kaba phi lah ban leh, kaba nga ngam lah ban leh. Hynrei kaei kaba ngi dei ban leh, ka long ngi dei ban long kumba ngi long. Lada phi peit ïa ka WhatsApp jong nga, nga thoh ïa kawei ka kyntien, "Be yourself, not others." Ngim dei ban kwah ban long kumba long kiwei, hynrei ngi dei ban long ma ngi hi. U ai lypa ïa kita kiei kiei baroh hapoh jong kata ka synduk jong ka jingim ka jong nga, kaba nga dei ban leh na ka bynta jong u. U la shna ïa phi ïa ka jingim kaba u kwah ïa phi ba phin im. Hynrei lada phi im ïa ka jingim kabym lah ban ïaishah, shu buh mynta phi im ïa ka jingim kaba eh, ka jingim kaba shitom, ka jingim kaba jynjar, ka lah ban dei ba kam dei ka jingim jong phi. Ka lah ban dei ba phi pyrshang ban im ïa ka jingim jong kiwei pat ki briew. Namar kata nga ong phi, im ïa la ka jong ka jingim jong phi, phim dei ban im ïa ka jingim jong kiwei, ka dreams jong kiwei. Lada ka jingim jong phi ka long kaba eh lane ka khia palat, ka long kumta namar ba phi im ïa ka jingim jong kiwei pat, kabym dei ka jingim ka jong phi. Namar la ïa phi la shna perfectly, la shna janai bha ban long kumba phi long. Bad u la aiti ïa phi sha ka pyrthei. Bad lada phi aiti ïa la ka jong ka jingim jong phi sha u, un pyni ïa phi kumno phi long. Lane un pyni ïa phi ïa kata ka sap kaba kyrpang phi don. U Blei u don la ka jong ka jong ka jingthmu na ka bynta ka jingim jong phi. Wat ïaid ïa ka jingthmu jong ka jingim jong kiwei pat ki briew. Don't follow the footsteps of somebody else's purpose. U Blei u don ka jingthmu kaba bha na ka bynta jong nga. Kane ka jingkylli kaba nga kylli ïa phi naduh ba sdang jong kane ka jinghikai jong nga, balei ngi don hangne pyrthei? Lane ka jingjubab jong ka jingkylli balei nga don hangne kam wan tang kumto. Bad lap noh ïa kata ka jingthmu jong ka jingim jong phi, hynrei ngi dei ban ïaid lynti. U la pynlong lypa ïa phi napoh ka kpoh jong ka kmie jong phi. Phi long kiba kyrpang ha la ka jong ka jinglong jong phi. Ngan ïathuh ïa phi, ym don pop kaba U Blei um lah ban map. Ym don jingduwai kaba U Blei um lah ban jubab. Ym don kawei ruh ka mynsiem kaba U Blei um lah ban pyllait im. Ym don kawei ruh ka jingeh kaba U Blei um lah ban pyllait ïa ngi. U don ïa ka plan kaba janai bad kaba phylla bha na ka bynta jong phi. Mynta ngi la poi sha ka bynta jong ka jingkut jong kane ka jinghikai jong ngi. Bad lada phi sngew ïoh mynsiem na kane ka jinghikai jong nga, wat nym klet ban share ïa ka sha ki paralok jong phi, khnang ba ma ki ruh ki lah ban ïoh ïa kajuh ka jinghikai, ïa kajuh ka jingmyntoi lyngba jong kane ka jinghikai jong nga ha kane ka step jong kane ka sngi. lane ha kano kano ka bynta kaba phi peit ïa kane ka jinghikai jong nga. Ïa mynta hi ngan pynkut noh ïa kane ka jinghikai jong nga, nga sngewthuh ka video ka la jrong bha, ngin sa kynduh ïa phi ha kiwei pat ki video. Tad haduh kata ka por, na ka bynta ka burom jong U Blei, to ngin ïa ong lang. Amen.